Kubleshibun ye piki parlok baro ki bajoye kershan ya kaneka channel. Te parlok ha kaneka video ngan ai ki jingmentep na ki kam balaplat da ka Staff Selection Commission SSC bat kaneka long kalat ya kitu ki balapendep ya ka kelas 12 pas nabenta ki kandidat kentebat shenrang nabenta ki post jong ki LDA JSA bat DO te sapet ya kaneka video hadu banda code ba penyo ya ki detail ba kambnya bat lada pide ibarang thamai ha kaneka channel sengam ba ban ai la ya kaneka video bat ban share sakip parlok ki jong phi bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel. Ka Staff Selection Commission SSC kala penlat ya ki job notification nabenta ki group C post ki badai ha ki post jong ki lower division clerk junior secretary assistant bat DO ha ki per ki ministry department jong ka government jong ka India kabala penlat da ka SSC combine higher secondary level examination arjar arpusau bat kalastat ban sumit ya ki application form go jong pi kadai hadu kan neutrik ume arajar arpusau te namta kaneka SSC combine higher secondary level examination arjar arpusau kala penlat ya ki post hadu lahajar news pa kat arpus plus bat habai dei bat ka jing siupat namta kini ki post jong ki lower division clerk LDC junior secretary assistant JSA ka jinsiu kadai ha ka pe level ka bar kumba khanda hajar khandai spa hadu onri phula hajar ar spa ha ka shipnai bat namta kini ki post jong ki data entry operator ka jinsiu kadai ha ka pe level ka basau kumba ar hajar san spa adu prap we hajar shispa bat kumjuru ka jinsiu kadai ha ka pe level ka basan kumba ar khanda hajar ar spa hadu kandai pu araja lai spa haka shibnai bat namanta ki post jong ki data entry operator namta ki grade A ka jinsiu kadai haka pe level ka basau kumba arpan hajar san spa hadu prap we hajar shi spa haka shibnai te haki karan pule namanta ki post jong ki data entry operator ki shim mi ki bela pendep ya ka class 12 pass ha ka science stream lengbaka matematik katkum ka subject haki recognize board bat namanta ki post jong ki lower division clerk bat junior secretary assistant bat data entry operator ha ka grade A ka kane ka post ki shim ki bela pendep ya ka class 12 pass na kano ka recognize board lane university bat ha karta ka ba philap na apply kadai ha karta ka ba khat phra hado arpnyosnem karta bat namanta ka age election pat license namta ki OBC sansnem namta ki SC ST bat postnem namta ki PWD bat namanta ka application fees namta ki SC ST PWD ESM bat woman candidate nil omdan bat namanta ki UR bat OBC kadai shispa tengka bat ka exam center kadaiha Shillong te kumno philap na apply namanta ka SSC CHSL recommend aljar psau namanta ki post jong ki lower division clerk junior secretary assistant bat data entry operator vacancy te parlok lada pidon kamon bat ka keran pule philap na apply online lengba ka SSC recommend portal nadu ka pratrek April hadu new trek ume arjar arpusau bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video te parlok ha kaneka video tang kini jimentep bat lada pidon kano kapat ka ba phimpat sai ba sengba ban comment ha kaneka video khubleshibun